Dang haki kendiat sngi kawai na ke kedop lum khajana kabala penyeng da ka Khasi Hills Autonomous District Council harut ka surok ba National Highway Shillong Bypass haki benta ka Maukhanu East Khasi Hills District kalasha khang tala shisindon haki bor penyat district jongka East Khasi Hills District kabaya kate ka kherdop ki bor penyat district kilalet ban khang haka arpu khandai tarik ujemang hajar arpun riu. Hadin balayo biang ye kijing pentip na kinongnya kali bat na kikatu kat ne kiriu pat ba halor ka jingdon biang ki bakum kite ki kherdop lum khajana ha ki benta jongkari boy district ladon na kikatu kat ne kiriu pat ba ki balaring dori kite ki kherdop ha kapor ba kidang lum khajana na ki kali kit mar ki bakentup nadu ki balet bat ki bawan Kitai ki kerdop kidai ki bapenyang daga Khasi Hills Autonomous District Council ha ki benta ka surok ba banlet syakithan ka snong narbong bernihan kilaong bakidon hadu kumba ar lane laitali ki kerdop hakatai ka jaka ki bakentup langru bat ka wei ka kerdop jong usim ka himam lim kat kum balayo lumjing tim kitai ki kerdop kidai ki bala dep syak hangteng da ki bor penyat district ha ki khendiat benai baladep Henry menta kitai ki kherdop ki layang biang hakatei ka jaka ka jingkali kalong bakumno wat la hadien baladep syakhang layo ban penyang bat pli biang ye kitai ki kherdop Ada baik sansan kurunga. Kurang lagi tu like tu bis paret, like tu bis paret. Cuma nanti rumah tu, ai tu deh.